Ngi don mynta ha ka jaka kaba itynnad tam jong ka ri Khasi ka jong ngi. Kane ka dei ka ri kaba U Blei u la kyrkhu kyrhai. Ki wah bah, ki wah duid, ki khlaw bah lawsan ryngkat ki mawlong mawteh. Ngi don mynta kawei ka wah kaba itynnad tam jong ka ri Khasi Jaiñtia, ïa kaba ngi la tip kum ka Wah Umngot. Bad kane ka wah ka dei kaba itynnad haduh katta katta bad ka dei ka wah kaba heh bha ha kane ka ri Khasi ka jong ngi. Kata ka dei ka jingkieng ïa kaba ka kali ka ïaid ïa kaba la shna ïa ka da ki phareng mynshuwa kaba khlem da donkam ïa ka simen bad khlem donkam ïa u paia. Ngi don ha ka Wah Umngot na ka bynta ka jingïaid lehkai ka jong ngi. Kano ka long itynnad ban peit ïa ka jingitynnad jong kane ka wah. Bad kumjuh ïa ki khlaw ki btap, ki lum ki wah, ki nongkhwai kiba shong bad kiba khwai dohkha ha kane ka jaka. Shen ïa kane ka wah yn sa tei noh ïa ka jingkieng kaba katkum ka juk mynta bad kane ka jingtei ka la sdang, ki nongkhwai ki da enjoy bha ban shong ha kane ka jaka ban khwai doh. Kumno ïoh dait? To don bok ba kan dait. Ka Wah Umngot. Kane ka wah kaba la mih na u lum shlong. Bad na u lum shlong la pynmih lai tylli ki wah bah. Kata ka long ka Wah Umngot, ka Wah Umkhen bad ka Wah Umïew. Bad ka dei ka wah kaba itynnad kaba la khring bha ïa ki nongïohkai kiba wan sawdong na ka ri ka jong ngi bad kumjuh na shabar ri. Ngi don mynta ha u bnai uba ka um ka heh bha. Ki lad lad jong ka um ki tuid ha kane ka wah. Bad na kata ka daw ka lieng ka kham shym shitom ban ïaid stet. Bad na ka liang u maji u la ïaleh katba lah ban khring ban kieng bha katkum ba dei ban buh ïa ngi hapdeng ka safety khnang ba kan ym don kano kano ka jingartatien na ka liang jong ngi kiba shong ha kane ka lieng. Ym lah shuh ban kieng ban jam. Namar ka jingkhlaiñ jong ka um ym lah shuh ban ïaid shakhmat, na kata ka daw hap ban phai noh shadien. Bad na ka liang u maji u la ong ba ka shym shitom bha ban kiew shajrong namar ba ka jinglad lad ka jong ka um. Kane dei ka jaka kaban sa tei shen ïa ka jingkieng Dawki. Ha ka jaka jong ka jingkieng Sainar yn sa tei da ka jingkieng paia bad jingkieng simen. Kiba long katkum ka juk mynta bad ha ka juk ka por ka long ka jingshngaiñ. Ka jingitynnad jong ki lum Khasi ïa kaba ngim ju shem koit ha sla pyrthei ba ki ban itynnad ïa ki lum ki wah palat ïa kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Ki um kiba shngiam bad ki mawlong mawteh, ki wah bah, ki khlaw kiba rben, kaba pynlong shai kane ka jaka ka jong ngi ban khring ïa ki briew na sawdong jong ka pyrthei ban wan peit ïa kane ka jingitynnad jong ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Mynta ngin sa phai noh, mynta ngi la phai noh namar ka jingheh jong ka um, bad kane ka um ka heh bha mynta ka sngi. Te mynta ngin leit phai noh sha ka jaka kaba ngi kiew mynne, na ki pot lieng kiba ngi kiew, bad ngin leit phai biang shata hi. Namar ngim lah shuh ban cross ïa kane ka um namar ka la heh palat, namar ka dei ka aïom lyiur. Haba heh ka um, haba ka um ka la heh bha, kine ki maw kiba ngi ïohi mynta kin shah tap lut ha ka um. Mynta ngin leit phai noh, ngi sngewtynnad shikatdei eh, bad ha kajuh ka por lada phi don por, sngewbha wan jngoh ïa kane ka jaka kaba itynnad jong kane ka ri Khasi jong ngi ha Dawki. Bad ha ka Wah Umngot phin ïoh ban shong lieng bad phin ïalam ïa ki bahaïing hasem jong phi ba kin sngewtynnad ha kaban shong ha kane ka lieng na ka bynta ka jingsngewpyngngad jong ka met bad ha kajuh ka por ka jingkoit jingkhiah. Khublei shibun.